Just boarding. Goodbye, India. Bye, goodbye. Going back happily, happily, happily. We are in the airport, just boarding. Goodbye, India. Bye, goodbye. Thank you. 10-hour flight back to England. Come and see how your psychic abilities have grown. It's completely free. My biggest takeaway is don't lose your patience with your partner. Yeah, you're already starting to. You've already snapped at me while we're having chai at the airport. It's not about being psychic enough, it's about feeling safe to explore what's already within you. We are in the airport, just boarding. Goodbye, India. Bye, goodbye. Thank you. 10-hour flight back to England. What's your biggest takeaway, Jamie? We've done this already. On a different thing. All right. What's my biggest takeaway? I don't know. Yeah, fascinating. Great. Thanks. Thanks for your contribution. Okay. Yeah, my biggest takeaway is don't lose your patience with your partner. Yeah, you're already starting to. You've already snapped at me while we're having chai at the airport. You can see you've learnt nothing. Going back happily, happily, happily. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.